Shi benta na kajing pensyai uba Winston Tony Lingdo, Executive Member badai kami ia katna trade ke Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ha kabayadai bat rukom I Non-Tribal Employee Clearance Certificate sya kinong belabar jela daka council ulaong bakidon ki kontraktor kiba I kajing trailang tang namar bakiyajan bat ke sorkar. Ulaong baka KHADC kamdan benta ban penrung nong belabar jela Henry kasyute lakam ya ki baladon lupa hapo ke jela ya ki balawan ra daki kontraktor da kaboot slip yaki banyo ya ki certificate. Watla uong bakidon ki jatkam ki baki try muluk kim patla ban tray ya ka baki kontraktor kim ban se ban wanra da ki bar jela penban ki day ban ay ya ka jinge tray lang bat ka council da ka penbiang ya ki kot ki sela jongki. Shu uong badon ki basyim batang baladap register online kat kum kamigalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Act Arhajar Arpho ka sorkar jela ki perkhat bakam dan kam shu ya ki clearance certificate na ka council. Shu uong badon ki basyim batang baladap register online kat kum kamigalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Act Arhajar Arpho ka sorkar jela ki perkhat bakam dan kam shu ya ki clearance certificate na ka council. Kani ka isi ka ba ngila shimti manta pide ban sngothu ngi shimti ya ka kunrum kanram ka bala shirkai ka bala ja rabon tali kisnem henry ka kamram ka jungi pada ka dai bangi persyang ban penbet ya kani ka jing ai jong ka labor clearance certificate dakat dena ta ka daw ba nadu ubnai august ka bangila yo ban iy syaka parti ka bathmai ya ka baidai bat kani ka labor clearance certificate ngila ai ya ki rengkat ki instruction ka basyai but nila ai yaki documents yaki checklist jong ki documents baki kita ki documents baki don kam ban check henry kam shimla ong ngam shimla ong pade ba bangin yo full proof yaka jingwan rung kertep jong kini ki migrant laborers namangan chu ai nuksai fi ki don ki site baki ni ki bashimwai ki let dakila apa ya katu ka site ki don ki kontraktor sang tu ki ong baik bangim don kam ya ka labor clearance certificate na po ka district council ni layo ya ka labor work permit na ka government ti ki ai ki phone numbers jong ki briu ki ba don ha ki kerdan ki bahe ki bangam kwa ban keren hang ni kita ka di ki jing baka district council ka kendu oduk mentaru ngim numla ban check ya kum kita nomor ki bon plat ki sites ki ba kum kita ki ja kha na ka por sha ka por bakila don rupa ka jingya dai bat nur ki ba don hapreng ka kardan ka bahe haka government ki lingba kata ka jingdon ka jingya dai ka jongki ki yai like na ka kendon jong ka district council ki kita ki jingya baka district council ka kendu bat nganget scam baka ni kam dai ka jingya ka mangi kendu tanggani ka isi ka pamanta andai ngila dap ngitip ba kini ki laja labun teli ki snam andai ka ai ka baka ni ka isi ka le nang ni syahmat ka long ba ngin penbet ya kani ka jing kendrum kendram jong ka kam pi kum bangala ong mene ngim numla bante la kam ya ka jingwan ka jongki namar gem dei ka district council ka bon ra ini migrant laborers na ba kide ki contractors ane kide ki briu ki bayo kam hakani ka state ka jongi ki bagi wan ra ya kini ki migrant laborers na ba henry ka ai ka bangi ngila bante la kam ka dei banang ni syahmat ngin ye trailang no bat kisnong leksi bat kiseng bhalang ru bat kadon ka wei ka bentana kalian ka jonga bangadang perkhat ba kaladai mat ka poringi na ka district council bangin register no ya kini ki nong trai muluk hangi hapo ka office ka jongi ringkat bat ka skill sets ka baki kidon leksi kila bandai ki unskill leksi kila bandai ki skill henry haka ba mantai nga snothu bat nga ai khublei ru ya kitu ki contractors ki balai phone yang ki basngu khia kani ka kam ki bakali ba ka ki documents mengi don kam wan ra kani kitai namar ba ngla don ka tu kan ngot ki bala phone yang ki ong ba ngimman si ban wan ra ye ki nong trei banabar khamtam hakaba ki try muluk jungi ki pat don ka skill sets ban le kita ki kam kumbangan chu ai nuksai pi don we contractor ba phone yang ong ba wanum so ye namar ba ngahaban wan ra ye ki ni ki nong trei ki banabar namar ngayo ka kam ka bangi haban pendat ni gini ki yet ki bahe ha ki construction site jong ki wei na padeng ki khasi jong iru pat don ka ta ka expertise lani ka ta ka skill ban le itu ki kam ti kum kita ki bangi haban ma nang ni syahmat rei bangin te la kam bangin ong bangin numla ban wan ra ya ki nong trei ki banabar nga kentu biang sa sisien banga ha ka jing start jong ki contractor bat ki bayo ka kam na ba kum ki ki jaj
nong trei bagi dei ban wan ra nabar syakni kan jella jongi hoi na su comment ai khubleiru ya ki seng bhalang ki bashim khiai kini ki kam ban lek ban check kini kite namar ba kumbangi ong na Poka District Council yimnum la hi bangin le lut kini ki kam moro khoi ti kata ka dei ka wei na ka jingkan tu ka jonga ba nang ni syakmat to na yesu thu baklashu ba kam dei ka District Council ka bon ra yakini ki migrants labor nabar hendrai ka dei ka District Council pade ka pa persyang bante lakam ya ka movement jong kini ki migrants nabar syubu matala da kamdon ka District Council inja ayu kini ki migrant laborers kila ban yat kat bakimon kila ban lek chaknu kunu jaka kat bakimon klamdon manu ban lek ban buat yaki nani syanu ki lek ti kata ka dei ka jingkeli ru bang akwa ban bu ka jingkeli ya ki babon balang balai ba ni don kam ban le kini ka kam hendrai ngan ko mga ong mene ngi persyang bangin ni trei ni streamline khamba shushu ya kani ka kam nang ni syakmat Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka batau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya